khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. I hep rit ba dang 4 snem ka rta i la jah noh na ïing sah mar shu khie na jingthiah ha ka por 8 baje duna mynstep jong ka sngi U Blei kaba dei ka 14 tarik Nailur 2025. Ine i hep rit i dei ba la tip kyrteng kum Insa Phira Lyngdoh Mawnai iba shong ba sah ha Nongrah Nonglum Brei Shillong. Katkum ka jingbatai kiba ha ïing, ine i hep rit i la thiah bad i meisan ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ namar ki sah lang ha kajuh ka phyllaw. Hynrei ha ka por 8 baje duna mynstep, ine i hep rit i la khie na jingthiah bad i meisan i dang thiah ha jingthiah. Hynrei haba ka kmie bad kiba ha ïing ki la wad ïa ine i hep rit ban phah shut bniat ban ïuh dih sha noh, ym shym la lap ïa i. Kumta kiba ha ïing ha sem ki la wad ban pyntip ruh sha ka shnong Nongrah ban wad ïa ine i hep rit. Bad haduh mynta ka janmiet kiba ha ïing ha sem bad ki nongshong shnong ki dang bteng ban wad ïa i. Ine i hep rit i dei i khun jong i kong Labantalin Lyngdoh Mawnai bad u bah Gowilstar Lyngdoh Mawphlang. Kane ka kynroh ki ong ba ha ïing ki khang ïa kane ka gate. Kane ka gate ba ha ïing. Kane ka ïaid kane. Kane. Kong phi ïathuh lem ïa ngi ine i khynlung ba jah katno baje bad ïathuh lem katno baje i jah, kumno i jah. Katkum ka jingba ngi ïa tip ma ngi te long i thiah ha ïing te i kyndit i mat ïa ka 8 duna i ei tharai. Te i khie nangta na ba thiah. Te na ba i khie te i la mih shabar kein ba ita i khun kynthei jong nga. Te i tymmen jong nga de i ong kein khie leit ban leit phong slipar kein ïa i. Te i da la phah phong slipar te nga tharai in wan shane shi ïing ba don i kmie la jong tharai i kiew. Shaneng te dei i kiew pat te long namar kumta hi ita i khyllung pat long ngi ïa wad noh te ïa i te da peit pat im don ra kein ha ïing. Te ngi sa ïa ïa ka ïa wad noh kein ïa i. Kata i mat ka la dei beit ha ka por 8:30 i ei tharai. Phi ong i sah bad thiah bad phi mynmiet? Oh, i thiah bad nga. Dei i thiah beit bad i kmie kein man ka sngi. Te long mynmiet pat te i ong ngan thiah bad nga te nga to ïa leit mo thiah bad nga. Te nga ïalam kein sha ïing. Te hangne hi ym dei re sha i shi ruh. Hangne compound hi kajuh compound te mo ngi ïa sah. Te ngi ïa i wan thiah kein bad nga. Te ine i dei i khun jong i para? I khun jong i para khatduh. I khun marwei ne khun? I dei kynthei marwei. Marwei mo. I don khun tang arngut, wei kynshynrang, wei kynthei. Ïathuh lem ïa ngi long ba phi kumno ki jah mynstep haba tang shu khie katno minit katno kynta eh ba phi dang ïa i. Kata ka jingong te ba nong ïa ka minit ka kynta ruh ngam sngew nang shuh ïa da ban ong namar ba nga ruh nga don ha jingthiah. Te i ruh i kyndit im kren da te mo ïa nga. Namar ba i la dep don lypa i ba la khie te long im khlem kren shuh ïa nga te i khie beit ne na ba thiah i mih beit shabar. Te kata ruh nga ong namar ba i hynmen jong nga ruh i don shabar i dang khring shi khlieh. Te i ti khun khatduh jong nga ruh i dang Saitjaiñ. Tang ba long i Saitjaiñ ma kane ruh ym dei te mo hangne dei shatai shadien pat sha Kynriang. Te long im ïohi ruh kein long da i khie ma kane ruh i ïaid te i ti hynmen te i la ong kein khie leit phong slipar kein ïa i. Te i wan wad ïa kata ka slipar tharai tang hangta i ong dei kumta kein ïoh i jah mo. Namar ngi ha ka por 8:30 kumta te ngi khot ba ïa i ba in shoot bniat ïa i ba mo ba ïa dih sha noh kein. Mut 8:30 dang ïohi? Ïa, ngi mih ïa shu. Long 8 baje dang ïohi? Ha, te i phra, shi pawa phra ïa i kumta ngi ïa wad ïa i ho. Namar ba i ti hynmen jong nga i ma i shi smat te ban ai sha mynstep i shi khie ma i te hynmen shynrang. I shi khie sliew ding, i shi jiklieng, i shi ai sha kein ïa ka. Te ka daw kein te i dang wad ma i kein ban ai sha ïa i kein ïa ka da peit hangta kein im don shuh kein ha ïing. Te i sa khie noh kiti para ïa i jong nga sa ïa khie sa ïa wad hangta kein. Ïa 8:30 ïa i tharai. Ka mut last ba i khie i lehkai ne i phi tip ïa i lehkai ne i shong. Ngam tip kein ba namar balei nga don hapoh jingthiah ong. Oh, phi don jingthiah. Dei la wan hela itai para kein nga sa khie. Phi don jingthiah, i khie sha ma i. I la khie sha ma i. Oh. Te nga i da la hela itai i para kein ba i pyrta ïa ka kein Elsa Elsa bam im thir te nga ruh nga khie noh kein tang ba thiah kein. Ïa khie ïa wad hangta kein baroh kawei ka company ïa la jong kein. Te phi suba kumno pat haba i jah haduh kata baje pat ïa kynduh pat ïa i phi suba kumno? Nang ong shuh kein ba namar balei ba hangne ha ïing jong ngi lei, ju don nong wan rung ba phylla briew long ju kham wan tang ba ka gate ruh ngi khang beit. Te ban ong briew ba phylla ïoh ban ong ba na ïing ruh sngew ym dei re long briew ba na bar hi tharai ïa kane te. Namar ngi hangne ngi ïa bun khyllung bha te. Hooid. 4 snem phi ong? 4 snem, da leit skul? Em, im pat leit, i mut leit la 5 snem. I dang shu dep dap 4 snem. Kane ka dong hap dong ïa u na? Kane ka khot ka Nongrah Brei. Nongrah Brei. Nonglum Brei, ho. Te mynta phi la pyntip shnong, ka shnong? Ho, ïa ka shnong i la pyntip te sha ki bor pulit ruh i la pyntip. Kumno i khyllung? I khyllung i kyrteng i Insaphira. Elisa? Insaphira. Insaphira. Jait. Lyngdoh Mawnai. Lyngdoh Mawnai. Te phi ka shnong ka la wad, kaei kaei ka la wad haduh mynta? Ni nga ruh ngam pat nang tip ong ïa ka shnong te namar ba ngam pat ïakynduh tymmen ïa ino ruh. Nga naduh mynne ba ngi ïoh te ngi la ïa don beit ïing. Nga te lade te nga la leit wad baroh kane ka jaka te nga la leit wad lut. Te ki khun ki don scooty ruh ki la ïa mareh shatai sha Mawpram, sha Mawlynrei, shi shi. Ki phong sopti ïa u shuwa ban mih? Por ba ki phong beit katu ka sopti, kitu ki sopti suh Khasi kumtu. I long kum ki jaiñ tymmen thoh check kumtu, ka dei ka rong maroon ka sopti. Te mut hangne ha ïing jong i kmie i thiah tang i khun bad i marwei, phi ong don arngut mo shipara? Ngi don saw ngut. Em, ki khyllung ba jah ne don tang arngut, arngut shipara? Oh, ki don arngut shipara, oh, iwei kynthei, iwei shynrang. Kita shynrang te i dang ïoh thiah, ha por ba jah, ita para ruh i dang ïoh thiah. Oh, shynrang dei nyngkong? Oh, shynrang dei ba heh, oh. Te kyrteng jong phi kong? Kyrteng jong nga dei Kong Dala Riti, Lyngdoh Mawnai. Dei hynmen jong phi kmie ba? Oh, oh, ïa dei hynmen jong kmie. Oh, khublei shibun kong.